Hakasi Students Union hakajengalam usamla Donald V. Thaba General Secretary hakanok pai singi juga RPR tarik unai wing arja arplai Maria Dep sha weng ki poster ringkat kijing thok pen kan mau lor kajingja sha set yap sangut kirang ba nong song snong jong ka mukro shis na menswa kala lek ban wa biang ki poster hapersha ka office jong Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ter shadu shakandailan ke union nadu ka performance stamp kala wa ya kita gi poster hakeleng ki jaka ka nong ba shelong ban pen kan mai ki jingsa thombor ki nong song snong hakap pu dagi pulet bar gi bor pahara klau ka asam daga ba siat pathari ki nong song snong ki ba om don tiar ya le usamla Donald V. Thaba uloong bakalong ka balingo bagi we ki poster ne ki bana jong ki we pat ki kan hun kim ju sha weng satia daki benai kat ba mentapan Maria dapte lawan no dagi pulet ban weng yaki bar ka union ka bo jingkali ya ka sarkar Meghalaya hatu kamkwa ban pen i shikibor sarkar India bat sarkar Assam ya kejingsa thombor bat sha pan ben ginong song snong jongka kumbala jusakhi nakapor shakapor ulo angru balada omnot ban kren persha hamadan ke sarkar jala karam not ban saham hakmat ka Assam lara don hakamit ya kren Kata kesengi ke arpa terik jong na yuing arajar kulai ketika sengi ha kaba kejingja ke besnusi ke belaja mukro ha kaba sangut ki kasi ki bayang banyada ya lau put usam kelam dan ginu ki tiaralia enrei kila syasiat ha ki forest guards bat ki Assam police ha ba kila du no ya la ka jong kejingim di ila pelong kejingi ki macam senam ban mentau senam ngile ya kani ka poster campaign kejungi kabana campaign kejungi ban ai kata ka tribute ini kejungkan mau buram ya kini ki sangut ibala IT yala kejong kejingim la kebenta kari bat kejak menteri bat kani kejingli kejungi kalong tamba ngin ai buram ngile mta tribute ya kini ki sangut bat kumjuru ban penyosngo ban penkan mau biang ya ki paradok parasnam ba kejak menteri kejungi ka dang yaidon ha ketemir ha gariat hakaba hakar gun kopor nilak masa thombor namar nilai ke beja halang pi nilai ke beja po badan umang nilai ke beja hati apa ajan blok wan bat beja po mukro hala pangap perkumta ter man pestu iki ba ngimde ban songngan ring di banlong balakre ban yang naga benta kari ban becak riu kini ke jingle kemangiong ka ditang ban su le buram ban kan mau ban kersiu ya ki parado parsnam ndrei kalong ke belungo pada ba don hakikat tu kan ni ki than jong ka sorsilong ka bengiwa nakalyang ka sarkar kaile ban weng ya kini ki banners ki ba nilawa mangi bat kani ka penlungo yangi ba balai abangiwa tangi ki banners ru ki weng ki mailan haba ni jui ba ki kan hun ki bamde na ka chat beriu jungi ki wa ya ki banners ko po kandai lat hang tu roundabout hang tu hendrei unjudan ba weng i badagi benai kini abe yang tu Regi jongi mene marsen weng. Tekani ka penperkat ba yo lesi nomor ba kadang-kadang kani ka program jong ka tanat sarkar gui tanat sarkar hakaba ki brio ki han khamtam na keleng ka than stay lamingi bat ka ri India hi ki wan sini bene simbanta hakata ka program yo lesi ka sarkar Meghalaya kampwa ban pini ba ka jela ka jongi kadon hapadeng kijing syak thombor kadon hapadeng kijing syak ban ben kajing syak peniap nakapor syakapor lani kala bonlong ru ba lesi bagidon ki han na Assam hakaba lada QE maki kini ki posters ki jongi ki banners ki jongi kan penting ya ki sarkar Meghalaya yo ki syakan hiet ne ki syamai ha ki ka sarkar Assam tika jingkeli ka ba nyihap ban perkhat menta kalong ba lada tang manwa ya ki banners ru kimnut ban pedi khmat ka sarkar Assam mudur on de ladon hamid juga keren ban bagi put usam paramaki hatu kinut ne kimnut da ban ang kesentur ban kam ya ka mukro ya ka lapangap ya ka khanduli ya ka langpi bat kumtar ter ki ba ki than kaput badan hap pedeng jing ya kajia